ngiang yo blay nam ta jing shakri jonga Potternet Gospel Media Ministries limba kini snem baro akibalik no nagiyang jungi ayo khamtam nam ta ka iga baka Potternet ka ai jing shakri ngi hayeng bat ngi nagiyang ngi itho ngi tip spang ka Potternet lingba ikiaw jonga nabar ka jing stam jing na jing pamla shi ban kiyo shi mani yustra ban pay Christian program tikisnam ya musha dan danggot TV te iju klingi yang ba dan maki Christian TV dak tiala jong te mi hi bat I remote I search ga TV yi pastor bi krian ti pay indala pay ka sim kong pelong I ban ikwa ban pay ban ka porim juga ban mese program je Potternet tengi hadian do nginda program I pay mi ngi ya pay lang te nabar kalong ka jing kerhu jing ba man siam ngi ba ibor ay man siam ngi ngir ya pelai por nang I ban yo ya pay lang te nabar ba ka ai kijing ikai khamtam kamikiaw nor ba imla smaki sing blay ngi karshan kam kayeng hajing duai bat ikiaw yo nga yang ba shei kadan Potternet shui tang address apa Nongkhryiem yang persale iwar ini ka address yang di Potternet hai kadan te ngi ila karshan hajing duai yang ikwar ban karshan hajing ai ban long ka jingkhu nomor ba kalong ka jingkhu yang ya khamtam bat ngim kayeng ikwa ba kiwer gun yo mat ke jingkhu ka ba ngim kayeng ngiyo lengba ka Potternet Media Ministries lengba ki program baru bi yo lengba ka Potternet Ministry te menta kala ya daki phau nem hado kidi ki singi bamta ki ba ngim ju pep an pe ya program Potternet na ka po sa po bat ngi ayo yo blay bat ba ngiyo sa jing bam ka ba day man siam ka ba tay ki man siam ji ya ka yang sam ji bat ngi duai bo blay un yai kerhu pun slam pun ko bor ya ki shakri jong Potternet ba kanang ya sakman ka jing shakri yo blay ba kan penyar ba kan pendap ya ka komision ka ba trai ang ba ya lap ya gospel si ben rio baro